ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kinopenya jaka jungok kai perthai hakatain sora bapen ursla kilapen pau bekilamar ijing do nong kabukot dagi pholak tingka tangna kada ga jing shabat ki kali kamai tourist ki bawana Assam haki dikot jang hanyo drap National Youth Front East Khasi Hills District hakar pundu truk naitung arajar phosau hakishnong tengar East Khasi Hills District Ubarot tel kongsit uwe ni ginong penya hikam jungok kai perthai hakatain khatashnong hakijing karan bekila pathai ku bor le tho bakum ki bre ki be im kamai jakpo naganika kam Kimko asyuk banyu i bekum gini ki jingja kendangnya jabiang nang Nisha Khaman berongru peladaki kinhun mepher-pher kedang kenu-kenu ki isu di banyak keren penbet bagi buat sarkar. Mencai kan ke jiang lang tasi lahot laka seng Meghalaya Rural Tourism Forum di Siaman jong ga forum lahot lut ya borok hot ini kiba dan bentabak ini kam jong kai pertai kiba dei nakeleng kri khasi Iba kambun hiki wana kathan chora iwan na katika than snong pedeng darang dan na po ngolndong ru na usla na basut na po west kasil su kidon dan na katika than mos nra kejingwan jo kim tak singi hang ni kalong menya tai biang ya to jingjak bajak ni singi po la but da kajing songkhia hi bar hot la pun paw ya ka jing snow long songs ir kani ka kam tourism hadin ka to jingjam singi bakta ya ka kamai ka ji jongki ti municipal court hi la ya tai babun ki mde su tang ka to jingjam min rei kumlo banang ni sakman kanang wa kani ka kam jo kai perthai kan long be ti dan kam hi banora ya ka jing songsok songsan bat ban penduna kini ki jingja ki bala ban long ki ba penting ki beri na bar banwan chani to karai jong ka jingalang taksi kalong ba baro khati penrem ka to jingja ban kasi bat ki daong hiru ba kita sungthu hi ba kadon hi ka hok jong ki seng bahalang ban pau ya ka jingi jongki kani ka kam le ka bayade bat ka jing ut jing nam jongki hak bayade bat kani ka kam nya kali ni sungthu ba kumang juang hi bar bor ba lada kani ka kam tourism ka trikam ka jlajungi ka song hok hi ba ki try la kini kam chua tin rei ha bayade bat kani ka transportation ki don chibun ki ba mla ban pen ulong tang hak sisngi hak ban ya tai ba kum ka nuksa mo ka jlajungi kam de ka jla kum ka sikim ka bolong dead end rei jlajungi buan ki wei pat ki kibri ki ban ki wei ki jla ki ya lamba jong ni ka jlajungi lan ka sorslo ti buan sibun ki iru ki bangi ha pan ya kren tang ba ka raim tak si kalong ba ngi kerpat kini ki nongnya kaliru bakinwan ya kendu yangi ban ya kren ka pospor ban ya kliu jumot nang baginwan ra ya solution kan harkat ke jinga trilang jengka sarkar Minister of Tourism will Shaikh Daram Fi ni ki Indians nang mo ni ki khasi in India and we are bound by the Indian constitution we are Indians mo and we have to follow there are few things which are very very important away kalongba kitang ki fundamental rights kitang ki directive principles of state policy but kitang ki fundamental duties read with that kadon ka section 301 yung ka constitution ka buong ba there is total freedom for interstate trade and commerce umlan manu wala ban ka te bali phi thai ki akini ki all India tourist permit bali phi akini ki northeastern permits ki tourist taxi so that interstate trade and commerce can follow ti ki jongi la ki ko ban ki state ki shimi ki take permits that is why phimla ban pandu ja phimla the right to work the right to live the right to a livelihood is open to every Indian phimla ban khang nathai minister jongka tourism will crenshaw hello kani bakani kawan na constitution under article 301 kai ka LP ka inline permit banai under strict movement baling ya don ka six schedule ni la don ki laws ni la don ki acts Meghalaya Land Transfer Act ni la don bun ki acts and regulations ki bangila menteri kam baling ting to LP monta hai how pe mungkin kimi ki khobor bi ki onki ding jaka shlong bo khambun udkhar bani khasi te kai kadau yu kata
Mereka tang kata ke baru ketika most of the tourist operators and tourist owners, homestays, resorts, Shasora Lake Alongba, the constant problem of communication and electricity. Hakaport lang nidon laka regulation, nidon laka por baki kang light south sang kanta. Hakapor liur pada ki ambu slap aha pedi nidon light. Te ki bari homestay shikama akmara ki invest in generators. Kamdai ka busuk baki invest. Nama ki generators ki ada petrol bagi diesel. But namanta kataru ki after sale service kadan kam namanta ki generators. Ni don generator bukan 40 kVA. Mangane perthat baglai ni generator jingi ing pratli TV ki ing ka CCTV the whole circuitry burn ka inter ki telephone sapring ki camera the telephone connections between the ki camera ki ing like after sale service ki repair pa kimla banman namaba kiran ki restrictions ba kim sha ki khar pa kin wantrai sumono bantrai ki khasi kim dan ki bala bana ek ki kam ban repair ki generators ki ba 40 kVA kim dan ki khasi ki bala like CCTV na ka wiring kim tra bantrai sto te khasi ta mengi am ki ba panya ki hotel ni na biet ki brio na shabar na kiwanru ni ting is air na mai ki shak and roy sha there's a lot of pressure on us, a lot of pressure. मैं कहता था ngam statistics कहता था सरकार का ngam statistics कहता मैं एक statistics बग data और कड़ी के बटन कम हा ngam ta tourism na one ban ndai ban pandra me to ka jingja manen ha umtangar program kata ko kam ban ba kitu ki bale to ka kam kilale bakla ngam pandra me kata ndai ki issues ki ngam pandam brokhai ki dan like ki issues ba ki dan ki forum ba ki la ban training ki issues ne kimla ban shim ha ka ti ka bor ba kin stop ki kali kin pai ki wini pai ban kemar se kamron jinge dai a bat kani indan a kamron ko ka kemar se ka dai tang naman tau landlord ba tenant ba ai wa yeng ba won chong wa tang kat pa kamron jinge dai a mentani ba ban lo mi long ba siap promote. You have to be competitive. If you want to reach them, kata ke bi yung iba bandum ki bola kran hanek haswa ki umba ngin hap reach them ngin hap promote ki bri ki deban tip fi don at film reliable ka service fi film reliable kata ke udan kam hai embale ki ki bri ki la bandung bali ki shim ki kali magla namal ba ki wan be no Guwahati se kimla an pun hel fi don ka tai apring jung fi jung magla the taxi owners association but ka association ka sam kadang ka understanding the blame la kuntre kameka mereka ba kalong ba bon ki bawan ngasara ki long ba ka communication the connectivity bolan ka boleh ka train kamla bawan ha shalong boleh ka train kamla bawan sala kalau don ka railway line ki badim shadu hadu chitri sala ki don ki track hadu mantaru kalau don ha shalong ka survey kalau don na ka NF railway ha maligong Kishna commercial, economic, but physical viability jong railway line of Guwahati Shillong. Kadang kata project report wala hamstem boleh himtrai kameka. Boleh nginting tau dakhar. Lomdon dakhar ke tourism kanya. Dan kalau jang ham sekretari sinong bang nikmat hui dengan ka dorwasan lempep mangi midon hang thie. Ya kena lempep bali bipoin ke hui dengan Jakarta Tourist ke ba apa ba long kawin ki Jakarta ke bala nongkong do bagi har ki terus pasora ke balong ba buan hin ka liang ke jongi pentok jeng musima yake ke baja menen ke ba nakaliang jongi mungkin langsung senong ngem sim lapoi perkat ibu ganja kamne ba ke jeng le jung tiseng ban khangi kali terus bawan sepora thai sora jongi benar ko balong mentahi pa ba ka senong jongi nang ke jongi thai jongi biar dia kam terus semlong kila imja kila yo ja biar kam long gila tray gila ya simenta bah habis dia guna kam tan kalian pai ban sok snong idon tu ba mangti ke Jakarta jongi idon ke bai siyo ban song padukan idon ke ba song harus surok itu ba diro hadam gi ba po harus surok gila imja pa tray dal don kum kan ba ke jing khanglat khanglti tekan bu jing padia ki kino sok snong iban im na ka jing kamai jaken apoka jakala jong dan kalian jong hinga sukuntu bikin community seng halang mah bikin nono ke jing nono ke jing nono ke isu biar dia guna ke bentak boleh se biar dia ke sarkar jelah boleh se ngasung ban ong bagi dia ban ikren ke ban
Film jumur kita punya suku hai baka sorajla ba imdi ban sukang tu yaki kali turis ban market turis kita ke bisuan ka sisni arsni ban wan saka sina kathan ke jongi kalong biwan ra ke jimentoy nam tak ka dong kathan ke jongi nam tak snong jongi nam tak pai ba basyong ka iria ke jongi kan bu jing kan tanau sakadau kalian jongi ngi kuntu ta ba jadi ban sim lebih kilat kelenti om bikin kang kali turis bukan nombu jing pat pai ba no snong jongi nak kalian jongi long ngim susu ya kata long ngim dan interest fee kita kikam kamai kali no silong ring susu tu bagi tu badan kali kita gi lebar kita gi ba dan sam banyak kamai kan kam turis ya kam kali banyak kamai turis tengah track kan bahi ba kapungusan lebar kesuka itu pi ni pi ngom ne magi de bandan ke parking ke biang ada dalam kajing kajaka ke ba poi ki turis ha kan ka jaka ba kin ya kamalang maki nang ni Tede tang katai. Ni tu jungi ong bit bakata kam jung pi kadai ba pin jakrem berkuska bakan tau gelat gelenti kumno bang ni share lang bang ni kamai jak po lang jakan ni kam turis ka bakiwan hang ni posted ni. Lada don lan. Long isu persko umta je bakasukar kan perkat lem kum ya kata ke jing jung ni driver mo gini gi badon kali ru ban ya taulat lang hakan ko bakiru kin yo kamai lem mo. Begini yo kamai lem. Tang katai. Malai ni suka rum dan lah ada kemaipan, cuma ada kam ke parking ke bahai, bagian kita turis benang tina asam kin herno ane silong kin sim bujulin asa kini ki kasih jungi kini ki lokal jungi balik bu sekijak apa fair juga di kasih jungi, tikin niko ngas jus susu ngadon kam bendon ke parking lah ni ke jaka sengai kali ke biang ke keluit mo, dan kam bat kasukar bendekren kumnya kita. Ngis kutu sai bakat kum kaji penpau jong kitu kiken hun kalong ba kidon jaka problem bat ke government tendai ka jingkeli ba ka ba sngul ngo yang kalong balai ken ki pendik pede ya turis ki bawan ba pi da kata kamun sim jong kata ka jingkemen ka jing subha pon pej ya ka itnat jong ka ni ka ri khasi ka jongi tika sngeu barada dan kanu ka isu ka baki seng phalang hala ka jong kanong rim kidon ban pej ban kmi ya ka bah ka bet ka roi ka pa jong ka jai pendion jong ka jela ide banyak keren ya kita ki bol ki bahalol jong ka soka knang ba kila ban sof ya kanu problem klem kanu ka jinge pade ya ki wepat ki ba ya haklanti ka jing tre kam ka ba laksi ki jung de na kata ko sebe ong ba ka jingle kum tu ka penlong be yangi ki ba kam kum knelam lada ka ka bangile pade kakta ya ka songsuk songsngan bat ka pen atatin ya ki ba bun ki balang bakin wan sakani kajela kajongi ka basongsuk ka basosngan bar ka bastang ru haju kapol ban kiu hagane kam jingo ka perthei lengba ka jing syak khang nanti jong kitoris nama ka jing ting ka jing bom sngosngan ki babun kitoris ki bala ai ka booking ban sa sakani jaka ki bala kre ban letka sakito kitoris spot ki babun na ki ka let pendo bat ka jaka bakin sa kita lej pai bar kadang ka jing tu ka ba kra hadu ka ta bat da khen se da ki pholak menin kasngi tang sisngi kathain saura punus lag jungi brakoi bat omne tang khani thain kalakta ya brakoi kajela meklai jungi ti kani kadai ka jingdu ka bakrau bat ngim kwa asu ba nangnis khmat kini ki de banjia ada dan kanu problem kamut gimdai ban penwit ya kini kiri pai ba ndai kinoyalam jong ki kunhun fair ki de banja kren ban sim ya kata level ha kita ki benta ki bol ki bhalo ban sof ya kanu issue na ka benta kari bakajai punje ko Piso tu ema bentang ngi ema haga jog jong ngi ema haga jog jong social media. Kaba inu jing jai berit ka jing posted jong ka long hadu kata kaba tang haprengi siklemat nilai i kala poi sadu. Ti haba kidon jong kita ki isu ngasngau ba ka babae kamde katukin kamde galenti te kalenti kamde king kabade ho da ngilung isu thu ya tang mangi ho ngadon ka guest house apo ha momlu soala ngadon ka jong ka guest house hindi tang ngadon pamanda si giwan sa gibrio hapo jonga kiwi pada kinyap jano kamde kata ngasu thu ya kam ka jong kiru makiru ki hina ki turis ki wan keleng perthei barwan jungo ka ki taka ka jongi hiri ngasu ba kani ka jingne ka jong ki kamde ka bapiang te lesi ka jing perkhat ka jongki kalong ka bade hindi haka ka action ka jongki kalong ka bambiang
kajing perhar kajong gila si kada ka badi ka baki haban approach tang baki wiki lenti la kila ya da lenti ka biang tarai mental la kila approach ya ki association ki fair ka bedi ka tourism manu minarap man kan tiulam ya ka yoga ko jono ri jono hinrei ka action ka jogi ka baki menen tang ni tu ni ka jinghyar jong ka percentage jong ka tourism industry menen ha ka sisi kala her kan no te kata nga so ba hot desi ke issue ka jong ka biang ka action ka jong kami ha di kajing LT jonga ban penang pen start ban pen im ya kayang kasem kadai lemba kajing kamai jonga na turis hoi turis uan sya kajaka jongi uan aya kangi ya kakamai ka kaji umwan ban pendu nong umwan ban pen sniurong namar kasyong ha kajing la jong ka bor snong jongi kumbang ni la hasla snong jongi idon kajing te la kam ya unong wan unong le kai ba udi ban le ba kai ka ba udi ban le ndai ban ong ba ka jingdu nong kam don turis uan chanis ka jongi uan ban be ya ka pisa ka ba ngasai ka sarkar kam la ban be yang i ba ngin pen em ya ka yang ka sem la ni ban pen biang ya ka kam ka jam na ban taki kun ki jongi ngadon ka kun jonga ka menta ka lapas ya ka LLB Andre kadang syong hayang ka pariyo kam ngadang hapan bersama nga ka kami ya ka basyong dukan ya ka namar ba ka kam sarkar kam yo ngadon ki kun belapas ya ka bi ngadon ki kun ki badang lek puli mentaru ndrai kimi okam ngampat don uai ru kun ubai okam sarkar kidang klei haki kontrak basic berokon te ngatai ka ka jing wanjong turis pada ba ukersian ya kai long yang long sem jong abat ngala ruban ai ka jing kersian kela ya ki badon kam ya ka jing yarap jonga kum ki nong yarap nong trikam hapo adukan jonga nga aya ki kakam kajam kam duna ya ka saungut sangut ki nong trei hapo jonga ki don ki ba ngayarap ya ki bakin besar ya la ka jong kayen kesem ngam kersian kani ka jalan kala judan berabur na kani kali yang jong tinggi kinong song dukan mensuaru namar ngi tinggal alok kamrim mo ti kala don teng kala aja teng mensuaru ti ndengim kersian namar balai kani ka jingdu nong jongi kam di ka jing yo nong jongi ka jingdu nong jongi ka jing yo nong yaki mo yaki ngam tip ka pen yo nong ayu la daki pentut ya turis ubalik bawan dayangi kalau ngajing nong namar lada turis umuan ni kitar ki bangi la tiet syengin brand mano ban aya ka bai luksan na bata kitar jongi mano ban pen emjai kitu kinong tre ki banga ngabu bat yala dir kumno ngat pen em yala kayang kasem bat yang ki kuan ki balik school kumno ngat kersan ka jingle ajeng ki sang balang menin kalong ka babakala ngam pen rem yaki ki don la ka jong ka jingbot joki habakile de habshua bakin le ki diban tip ya ka an halor ki kendon ki baki diban le kim dei ban le rumah ban le rutit ban tun ya kajak pu jong ni kikup siliang sem siliang kai kita kan kijing le ki sing balang kumat ki chu bangam tate ki chule ke balong bakim tip kan ki perkat ki i mau ki i ta ki dat ben rio ki kim tip pat kan lu pat ki kijing yap kijing du jong kita ki baya bab yo bam nang to ka jaka ingin ki jaka pengiyo bannya pat ki jaka sa terus mah kumta ter ni ki jaka bon ka ki pak bobon ba po pak bawan ban tin tin te kalung ka jingdu ngapram jur ni ka sing malang menen pram jur merble ba ka acu le kram da perkhat su nam ta jong ki ba rekam tu jam ki ba tuk pinjar ba apa ka san sura jong mentan nu bekhang ki semen nu bekhang ki semen nu bekhang tu ki ti mau nu bekhang tu ki bangitri kam si te ka jingdu sibun ba ma tenre la ring phai na kalyang jong ka ni ka terus ke ba ki terus ki bawan ko nda ki lesi apa sai asora mat ki klur ko nda cisin ki klur ko nda ka bet no po ko dok asu jinang si mo ki klur ko nda bisa cisin di kumbang ilang menta kaman kinong seorang stingi imja nadu ibarat nadu babu dukan sip hadu ki babu ki resort ki homestay kum tater di kejingyo kemat yo cibun ba kijing mentoy nadu ne pok mkodok lahar asosek la bam ti rodam la tit cibun la cu abe pisar de rung stu la pisar le stu la pisar
mat cisin mat ka terus mat kawan rak bisa di keluar man tek seorang telada kan khang lo kan ni lada kan ni ka terus kam dan nasi ngin la long ngin pa chino ngin dan jaka shu si benai minta ka tansara ju tingi update nak ni ka terus na boleh ke jing wan bet jong kapisa chin ke po seorang kawan bet di keluar cisni pa min cha kadon kesimen factory ni emja sibon ma emja ke no seorang dan ki parmau ki emja tim rementa ila khang lo kitu berkhoi telada kam dan kan ka terus nasi ke banwara pesaing si ni nama ban lese ban sakaci ke balong ke ban yo bam yo di nam taki kon ti ke lawe jongi te anak kalian jonga hak bedai berkani nga pendem juri kani nambala da pikang sitang lenti ki balej te mano hiru kakta te nakalian jonga nga pendem juri kani namar kani hi kakta khamtam ya gitu ki ba khamtam ya gitu ki ba imja kepo anak kani ga kam tourism kumbalong kas ora kamolenang berkiwi-kiwi nakaliang jongki kes nakaliang jongki turis kila bot lupa ya ki jakasa te lada kilej no lada kimwan kamot kadai ka jingdu nong ka bakrau khamtam ya gitu giba don kes house ki jakasa naka benta ki turis barkum juru na gitu giba naka kam turis kai kumbalong manga ngalai ka ni ka turis kai te lada kimwan kalong ka ka ba ngilam nong ba ka jingdu ka bakrau nakabenta ke kamai keji kaba khamtam ha kejuk mentang i ba kajing kerduk kam kerdak jam kaba hadu kata-kata ladang idon kik singgit ha ladang idon kijing tem kijing put ladang imla kanu kaba yarap yaki kamut man penbi bisa te kalong ka kaba ha kanu por ngila banja nrei lengba kajing la jongi ban introduce lengba ki turis kajing wan dengan yo i ba kane kalapan songshit yaki pada kuju kaporu kalapan skutenat yaki pada kuju kaporu kalong ba ngidang la syusyu banti ya kajinglong kajingman jongkilong shwa man shwa kaba kila ban pen kiim